Kani gadega pati CCTV. Kinong song shnong ga shnong lumsok pieng boy rumbong kila penpawi ke jingsgo persya ka bejur lor karai jong ke executive committee panle ya ka file nomination na ka benta kamrang ba shnong ka bakta ikpat ba shnong kinong song shnong ka lumsok pieng boy rumbong ha ka singi ningkong jong tayo kila leit ban yakendo yo pa em Ricky Nelson em pan tuklar lem ya kani ka kam ba ejerwa nong song shnong ka lumsok pieng ha ba ajingkran kila patai ko bor loong ka jingpen pau ka ya ka jingso persya jur ya ka rai jong ka executive committee halor ka jingshem ya ka rai ba unu bakwa ban yang ni ko ne kamrang ba snong udi ban pha ki kot kisla sha ka isi balalong kle do rang ba snong bor secretary snong markat kum ka sanat jong ka hima bal ai sho rang ba snong kamsham la batai ne batha yo rang ba snong ban le ka file nomination la ne ban tap ya ka application cha ka office ka darbar snong na markam shimlawan kanu ka hukum na keyboard bahalor na ka HDC ne ka hima milim pan le ka ne ka kam Jiram kalam dingi ngewan na kalang kasnong jang kabuharam pang lum soping kabahak po kahima malim simsip jaga jingwan jungi kalong namta kajing penmi hukum jing penmi rai ka strip committee ka batmai jang lum soping abi de ka file nomination hadu menta ngilangok gain namar hadu menta ka order na kanono ka bor balor tam na ka district council na ka hima jong sim kampan ai ka hukum banle kum kata ka file nomination mar kadang dei bitang ka kamram jogi MLA MDC MP banle file nomination nam tak MDC MP ane MLA te kum no kan ja po hakisino pa de kata ka bu jeng lipi lada la don ka hukum banle ka order na ka hima sim lane na ka district council bala di manle kum ta ni koloi ban piang kum ginong sinang Henry lada kampat don nim piang markan ketak pada ia bobit bom tip manle nomination markan ketak ru ia bom dan pisah baduk nomor hapsiu ka bay nomination ketak oi kajing iu jingi na galang snong na galang sim ang mangin sim action halor kan ya badun sa sim darbar dan pelong markat kum kajing kan nos imru ka pau ba kam don ketak hukum ba manle final nomination Kani gadega pati CCTV.